Khublei ïa phi baroh. Ngi dei ka sur jong u paidbah. Kane ka dei ka jingpynshai na ngi sha phi. Ngi dei ka sur jong kito ki briew kiba shah lehbeiñ. Ngi dei ka sur jong kito ki briew kiba shah pynbieit. Ngi dei ka sur jong ka hok bad ka jingpynshai. Ngi dei ka sur na ka bynta kito ki briew kiba kwah ïa ka imlang sahlang kaba bha ha kane ka pyrthei. Ngi dei ki Anonymous. Ngi ïai peit beit ïa ki jingjia ha kane ka pyrthei. Bad katno ka jingsngewsih haba ngi i ba kane ka pyrthei ba sah ma ngi mynta ka dap tang da ka jingbamsap, ka jingsniew, ka dap tang da ki thma, ka dap tang da ka jingshah lehbeiñ ïa kiba duk bad da ka jingshah pynbieit. Ha ki elites, ha ki government baroh kawei ka pyrthei, ha ki longïing longhaiñ, ha ki briew kiba riewspah bad ha ki briew kiba sniew. Ki jingjia kiba sniew ha kane ka pyrthei ki dang ïai jia ka dang ïaid ki sngi. Bad ma ngi ngi dei kita ki briew kiba kwah ban saphriang sha phi ïa ka khubor jong ka jingshisha ba ngi dei ban sngewthuh ïa kiei kiei kiba jia ha kane ka pyrthei ba la synshar ïa ngi da ki briew ki bymman. Ïa phi ki paidbah kiba kwah ban tip ïa kine kiei kiei ha ka ktien phareng, phi lah ban ïoh jingshai na ki Anonymous. Ïa phi pat kiba kwah ban tip ïa kine kiei kiei da ka ktien Hindi, phi lah ban ïoh jingshai na u Real Eyes bad kiwei de ki channel kiba don da kiwei pat ki jait ktien. Ngi la thait ban peit ïa kane ka pyrthei kaba dap tang da ka jingsngewsih suda. Lada phi tieng ïa kine ki elites, lada phi tieng ïa kine ki nongsynshar, bad lada phi tieng ba phin khie biang noh lashai mynstep, namar ba kane ka pyrthei ka long hi kumjuh shi kumjuh. Lane lada phi sheptieng ba ka jingim jong phi ka long sakma bad ka dap tang da ka jingsngewsih na ka bynta kine kiba duk ba suk, na ka bynta ki briew kiba shah pynïap ha kane ka pyrthei, na ka bynta kito ki ïing ki sem kiba duh ei ïa la ka jingim ha ki thma kiba pher bapher ha kane ka pyrthei, na ka bynta ki duk ki suk bad na ka bynta kito ki samla ki bym don kam don jam ha kane ka pyrthei, na ka bynta ki kynthei bad ki lungrit kiba shah leh beijot ha kane ka pyrthei, na ka bynta ki kam bymman kiba jia ha kane ka pyrthei. Bad lada phi tieng ïa kito ki briew kiba bam ïa ka pisa jong paidbah, lada phi tieng ïa kito ki briew kiba pynbieit ïa phi man la ka por, bad lada phi don ka jingbitar, lada phi kwah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki kam bymman, te ma phi ko paralok baroh, phi dei ma ngi, phi dei ka dur jong ngi, phi dei ka sur jong ngi, ngi ïa long kawei. Ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ban don bynta lang bad ngi. Lada phi ïohsngew ïa kane ka jingpynshai, lada phi peit ïa kane ka jingpynshai, te ma phi ko paralok parajor, phi dei hi ma phi ka sur jong u paidbah, phi dei hi ma phi ki Anonymous. Ngi dei ka sur, kata ka sur kaban dang ïai heh ka dang ïaid ki por. Ngi dei ki shipai kiba ïai thwet ïa ka hok bad ngim nym jah, ngi ïa long kawei. Kane ka dei ka jingpynshai na ka bynta ki briew kiba tip ïa kine ki jingjia ha kane ka pyrthei. Ka dei ruh ka jingpynshai na ka bynta kito ki bym tip bad kiba kwah ban tip. Kine ki jingpynshai ki dei na ka bynta kito ki briew ki bym kwah re ka jingim kaba dei tang na ka bynta ka pisa, hynrei kiba kwah ruh ban im ïa ka jingim kaba khuid kaba bha. Bad ïa kito ki briew kiba kwah ban leh kam bha ïa kiwei, em tang ban pyrkhat tang ïa ka pisa, ka kam bad ka jingthaba jong kane ka pyrthei. Bad kawei de, ngin ym shah pynpra, ngin ym shah pynduh. Ma ngi kaba mut ma phi bad ma ngi, ma ngi kaba mut baroh kiei kiei. Ma ngi kum ka jingpyrkhat, kum ka jingshai. Ka jingpyrkhat bad ka jingshai ym ju lah ban pynduh ne pynïap ne pynsangeh. Ïa ka jingpyrkhat bad ka jingshai ka don ha ka jabieng jong ngi ki briew. Ym don mano mano ba lah ban bret noh ïa ki lane ban pyndam noh ïa ki. Ngi dei ka sur jong paidbah, ngi dei ka sur ba la kyndit, ngi dei ki Anonymous, ngi dei ka jingmut bad ka jingpynshai na ka bynta kito ki paidbah bad na ka bynta kito ki briew kiba shah lehbeiñ bad na ka bynta kito ki briew kiba wad ïa ka hok. Lada phi la thait ïa kane ka system jong ngi kaba la dkut, phin da peit sha kano kano ka liang, sha ka liang ka kam synshar, lane sha ka liang jong ka niam, lane sha ka liang jong kaei kaei kaba jia ha kane ka pyrthei, kaba dap lut tang da ka jingbamsap suda bad da ki kam bymman suda. Bad lada phi la thait ïa kito ki briew ki bym pyrkhat shuh ïa ka jingbha jong kane ka pyrthei, lada phi la thait ïa kito ki briew ki bym pyrkhat shuh ïa ka hok ka jong ngi, ïa ka pateng ka jong ngi kaban sa wan, ïa ka society jong ngi, ïa ki rights jong ngi, te kane ka dei ka por ba phin don lang bad ka sur jong u paidbah bad ba ngin kyrshan ïa kane ka sur, ïa ka sur jong phi bad ïa ka sur jong ngi. Kaei kaba bha kaba phi la leh haduh mynta haba phi don ha kane ka pyrthei, lait noh tang da kaba long kumjuh, tang da kaba long kum kine kijuh ki briew hi kiba im ha kine ki kam bamsap, bymman bad kiwei de. Ngi tip ba ma phi phi kwah ïa ka jingkylla, ma phi phi kwah ïa ka jingbha na ka bynta ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah bad na ka bynta ka kam kaba ngi leh. Phi kwah ïa ka jingïeit, phi kwah ïa ka hok bad phi kwah ïa ka imlang ka sahlang kaba bha. Kiba bun ki briew kiba dap tang da ka jingsngewsih bad ka jingsheptieng suda. Ka jingsngewsih ïoh kim lah ban long ei ei ha kane ka pyrthei. Ka jingsngewsih ïoh kim ïoh ïa ka kam ka jam kaba bha. Ka jingsngewsih ïoh kim don pisa, ïoh kim lah ban buh ïa ka jah ka jingtah ha ka miej ban ïa bam lang shi ïing shi sem. Ka jingsheptieng ïa ka pateng kaban sa wan. Ka jingsheptieng ïoh ka tulop jong ki kam dap ban siew tang ïa ki ram ki shah. Ka jingsheptieng ïoh ki hiar kyrdan. phin kwah hi ban leh ei ei ha kane ka jingim, kan myntoi ïa u ban shu kha, ban shu heh, ban shu leit skul, ban shu nang shu stad, ban shu wad tang ka kam ka jam, ban shu kamai, ban shu tymmen bad ban shu ïap. Kumba long kiwei de ki briew kiba im ha kane ka pyrthei. Ta ka daw kan suk ka mynsiem lada phi leh ka kam bha ïa iwei iwei, lada phi leh ka kam bha na ka bynta kiba duk, lada phi leh ka kam hok ka kam shisha. Ngim dei ki nongïarap ki jong phi, ngim dei ki nongmihkhmat ki jong phi. Ngi dei ka jingpyrkhat bad ka jingshai. Ngi don naduh kaba sdang bad ngin don ruh haduh ka jingkut. Ngi kren na bynta baroh bad ngi kren ha kawei ka sur, khlem da don kano kano ka jingïohnong lane kano kano ka jingkhwan. Ngim dei tang uwei u briew, ngim dei tang kawei ka kynhun lane tang kawei ka jaitbynriew. Ngi dei ma phi, ngi dei ki para marjan jong phi, ngi dei ki kmie ki kpa jong phi, ngi dei ki khun jong phi, ngi dei ki bahaïing bahasem ki jong phi. Ngi dei ki hynmen ki para ki jong phi, ngi dei ki khun jong kiba duk, ngi dei kito ki briew bym don kam don jam, kiba wad ïa ka jingmyntoi jong kane ka jingim, kiba wad ïa ka bam ban buh ha ka miej jong ka ïing ka sem. Ngi dei ki nonghikai kiba hikai ha ki skul, ngi dei ki lawyer kiba ïaleh na bynta ka hok, ngi dei ki khynnah pule, ngi dei ki khyllung khynnah, ngi dei ki doktor kiba bha, ngi dei ki nongbylla, ngi dei ki briew ba trei kam ha ki company ki jong phi, ngi dei ki briew ba don hajan jong phi mynta, ngi dei ki briew ba ïaid lang bad phi mynta, ngi dei ki briew ba shong lang bad phi ha kajuh ka kali ba phi shong mynta, ngi dei ki briew ba ïaid sharum shaneng mynta, ngi dei kiba ïeit ki jong phi, ngi dei ki nongshun ki jong phi, ngi dei ki nongleh bha ki jong phi, ngi dei ma ki. Bad ma ki ki dei ma ngi. Kane ka dei ka jingpynshai na ka sur u paidbah. Na ngi ki Anonymous, ngi pyrta ïa ka jinghok bad ka jingshisha. Bad ngin wanlam shuh shuh sha phi ïa ki khubor kiba jia ha kane ka pyrthei. Ngi dei ka sur u paidbah. We are Anonymous. We are the resistance. We are legions. We are an idea. We do not forgive. We do not forget. United as one. Divided by zero. Expect us. Lano ngin kyndit.